tung ini page habis bet kan ka headline sang ni kaba kata gajing temu bat gajing persang pan nyelam bakla ya ki imlang salang ya ki patba ya kari bekejat benriu kalong ba ngin page katkom kan ka headlines ka bathoang ni kalong ka KHADC katap email ya gajing penon kam bakla usim nang te ya ki kam hima te tong ini asngap mentah Malang rin. Nakalay ko itirik na itong aja pan rin. Ilagno pag executive committee pementa jong kaki HEDC kala persyang banyalam bakla ikipay ba jong kahimalang rin. Nakabatap edmiyaw yang jing pendan kam bakla upa im nang te sing sim yong yakikam jong kahima. Upa awalan pag kinungilam jong kahimalang rin. Hakachi keran bigilap tay kubor ulakam. Pagka judicial inquiry report pagka show cause notice kila kadaw syay maka jingpen kajing kanjing dia nakabenta kapisa pelayo nakapay di kendaw kepada keluar kamlong satia kabasyay pag kenoru makalaton kajing penan kambakla ya kani kapisa nakalyang upa finance ulapha ika kubor sa usi yang kaki HEDC upa Winston Tony Lingdo bagi kun ki hajar jong kahima kung bagi keren nakapor sa kapor dalay-layru kinong priyang syu upa iem nang tay punan paipat kung usim jo kahimalang rin. Haswa bangan poi sa kabenta. Bangan pensotu. Ya kejing ya tengku. Bat ya kejing sisa. Ngakwa ban pensai kendiat. Hang ni kaluang ba. Iba watlat. Idei isketeri berim. Jong ka eksekutif dorbar. Jong ke Himalang rin. Hapo kajing long acting sim jong Brilliant Henry sim yong data pidang kenmau utu bangi tung acting hawa arjar arpulai bat lada pidang kenmau dairu uni uju acting bat kani ka isi ke ba let's say ya kepisa sop ke bakot arkulur khatsanlak kabaar uni u fineless im yong udai u deputy sim hapo ka isi jong uni u Brilliant Henry Imyong bat badairu sipra arkmi bat u Brilliant Henry Imyong bat kini ki basyong ki bapau hang ne po press po media ngi ui ba kini ki dei ki dukhat ki barim jong ka isi ka bala pen khlem no namar ki kambian ki jong ki kajing khlem no ka isi ke jongki ke dei namar ba ka kam thok ka kam syukur ka kam tu ka kam bian ke jongki kabaning kong ke jing lek sei sop ya ke pisa ka bakot ar klur khatsanla kabar ke jing phan bian ke jing dan kuna bian ke jing dawa pisa bian na arngut ki kun samla ki balong ki kun ki hajar jong ka hima kabakaan kaong ba kila ban simpisa na ki kun ki hajar haba ki don kanu ke jinglek bakla la ne ke jing temu jongki kaba kata let's say kabalong persya ya ki kendon jong ka hima tang hapo ka 10,000 henry kat ba kini kile dan kuna hadu 10,000 tengka katala dei lupa ke jing lek bian ke jongki nang ta susu haka khatsan tarik benai April arjar pun riu ka isi ka ba hapo ke jinglong secretary jong watlat hapo ke jinglong deputy sim jong new finalist but acting sim u Brilliant Henry sim yong kimut ban IY klem da buram ya ka order lani ka hukum jong ka council kam sya iki banyak sakmat ban auction ya ki marhima Henry kile donbor bat haka pedang ngejing lek donbor ke jongki nak liang jongki kun ki hajar ngiyang persya bat ngim ailat iki banyak sakmat ban pli ya ke office jong ke hima bat tik kinut ban le auction lane ban IY ya ka marhima haying lejong isau ban ong ka marhima kamdei ke nong kenti simet ke jongpi ke jongki hari gede ke jong pajba
Bat ke jinglek ke jongki kalong ka bian haduk kata-kata. Dengan sau lengok ba ke jingmi press ke jingmi media kak jong kini ki breu. Ki bangingi di tip sai ba kini ki dei ki nong yalam bat ki dukot jong ki MLA MDC Syong Tunum Bos. Sai kedar ngitip bahaya kata. Om dei tang manga borok si dong si tanhi ngitip bahaya kata. Tinggi sautu mentah pakani ke jing mi kubur kak ke jongki wat lara don nong pet ya ke kubur ke jongki mos hang ni khat nyau kenta tang lai hajar mut nong pet to melile ya kata tenrei ke jing persang ke jongki tang kumno ban penlong yau pat ba ban yo dau le ban wat dau ya ka council tenrei ngi betip ya ke jing isya ngi hap ban keren bet ya ke jing sisa bangin nom ailat bau pat ba un sotu bakla le pat ba un saya alam bakla namar ba kadi ka jingmi kak ka jongki kadai ka wei ka daw ka long ba ki don ko mga ong pi ki MLA ki MDC ki ba shot mo kita ki MLA MDC Syong Tunum Bos ki UI menta pan persang takanu kanu kalentiru kimla ban thau petai ente bot council ki sotu ba menta leng ba ki rensan social media leng ba ki press ki media kin persang kumno pan pen thok bria tang ba kabas sau senai kabat basau melung yaki kalong ba upat ba umsyania yaki bat pediang ya kajing persang ya lamba kla ka jongki kaba ngisaki ya kata kalong ba khat nyau kenta tang lai hajar ngut kinong pet bat bapli kinong lai chlete tang saupo ngut jing isya kila dei ban don kajing snau le ran jing isya kila dei ban don ka tu kajing snau breu kaba kipat ba kila ai ka respon ka belong very negative kila dei ban so thu ba upat ba support yaki but kila dei ban don ka jing le ran namaro pin ya keren ya kata ka nongrim komno pin don nongrim haba wat ya kat council pim don ka jing buram ka order ka hukum jong council pim sngap yaki kun ki hajar pim sngap ka ba haga khatsan tarik bena april ajar pon riu kilit ai tu sop haying om hapo office hima bat basaki kata lengba ka police department ru kisaki lengba magistrate bawan ka terus ngiru saki dikedi baru ka ditang kejing persang ban yelam bakla sudah di nomor kata ngingat bau pat ba unum syak yelam bakla badu pat ba unum pediang ya kejing persang jong kidie ngangat bah kini kisngiru kin persang hi kat balak kat yai namar ba ngisong tu MLA MDC Syong Tunum Bos umyo tiak suk hakini gisngi lada penon kam yakini saya no pat penon kam kata kadai keba ngingi song tu ba bat ngangat ba iba watlat ikan mau ya ke kejing ya te soskular bat ngi har jar pulai kejing ya te soskular bat ngi haswa un simti ya kapus keteri na kaliang jongi jing isya ngemon naduk ke ski ke benikong ru ba insim ya kapus keteri nomor idang kena bat impat don ke jing syampang bat impat la hiru mo ban trikam kom kirang ba henrei ila ai ke jing kular hangi ba iong ba nganom syat kala ya pigi kun samla langa long makna us keteri po ka isi jong ka himaru ngan ya tri lang bat kenu ke ka ba kta mat yong yau pat ba hi ngindon ke jingnya selok bat ke jing yatai ba nginom kwa ka bukum kata ngisyan ya henry pause ar pokandai tarik na julai arjar arpusau jau ni bena ke don ke jing lejisai sop ya ke pisa ka bakot arklur katsanla ke jing sya ke dei ka sauklur lai pulak tang ba ki implement ya ke ni ka 50-50 polisi Taylor kata kan nongrim ngisno tu syai mentaba kani ka kenhun kabami mentah po ki press ki media kim syam la fight lan kim syam la yakun ban pen keladur ya ka polisi henry ka jing yakun ka jongki ka jing daihat ka jongki mentah kalong bagi kwa tang ka syuki bagi kwa tang ka syuki barok ngisaki ya kata bat hapakat council kala tung acting sim sipor yo ba pensingan im yong ro
PUI nak kaliang jong kini kitip ba upak penskan umut ban change ya kani ke polisi naka 50-50 ka share kimut ban pen keladur hendai kini kim kwa ban change ke polisi hendai ki kwa ban change tang ya ka suki bakini yo bat sa maki ke suki tak kadau kesan terik apriru kile kambian tak kadau ikun ki hajar jong himaru dan kuna bian yang tasipun ki AKA Tiap hari dia berkani ke jingkren ke jongki baki orang ba tap ek miau ka council ngasau ban ong kalong ke AKA ke babaklah du kata-kata nyor balai bayakun ya kani ka inquiry dei leng ba ke jing mi khmat ke jonga bat nga bayok ban pule ya ka inquiry report nadu ke basdang hadu ke bakut bat habayakran hang ni ya ka report Jin la dadai ka report ka bami na po ka legislative lani na ka executive na kaliang jonga ngalak perkhat ta kumwei tangba kani ka report kadai ka judicial report tingangat bagi pat ba kidon kam ya ka jingsai ka ka judicial ka executive ka legislative hi ha ka demokrasi ka administration kadon ka legislative ka executive bat ka judiciary Pila ban challenge hasurok hamadan madia ya ka order ke bami na po ka legislative lan ka executive. Hangrai ya ka order hi ke bami na po ka judicial kalong ka ba mensau bat ka bama tu kata-kata bangin ya keren hapo madan lan ya keren hapo surok lan ya ngin ya keren hapo lenti singkin. Nomor balai katgum ka prosedur hi kalong ba lada ngimhun ya ka ka bami na po kayeng kasyari namar ka judiciary kadai ka yeng kasyari ka court lada ngimhun ya ka bami na po lower court lani na po council court lani na po district and session court kadang don pat ka kam halor bannya kita kata kalong ka high court te balai kimlej hapo high court ban challenge ya kata ka inquiry report apa maki kimlong satisfy lani kimhun ngan suang ipi balai kimnut banlai cepo high court kini kimnut banlai cepo high court kadau kalong namar ba kila penon kambakla haus nam arjar pusau bat kila le ki babakla hadu kata-kata tak kadau ki sngotu bada kile cepo high court ru kimla bat kimla ban thau pertai bat balai ngi syadam ke inquiry ru kadi ki jingle bakla chongki haus nam arjar pusau kadi ki jingle bakla ka chongki desa keipat ngendang ya keren kabut jong kim ta kalong bet tangkum no ban lek pentut aput council bau pat ba un yo ban wadau yo ban kentua nai ya keren ya ke isu kim kwa ban job lan ya ban wanra ya ke jingkela ka isu lan ya ka polisi ka jing kwa jong ki kalong bet tang ban yo dau pat ba kimudur bau pat ba udang biet palat ban yaki dari pat ba ukam start ban yang apa yaki bat kajimut jongki kaluang bet ba ya kajing bakla kabakile maki hausna marjar pusau kimut ban penkit pap menta hats council kas council ka legislative lan ka executive ka deitang kanong rai kaban pas order ya ka ka ba lami napo ka judicial ya ba lami napo ka judicial report kala dei ka judicial report nakaliang jongki sa ka ba dia ka ba kim 4 hun apa nampo kut ladap pensisa bakata ka jing ujor ka jongki ka jongi kamsyong nongrim te makipat penbor bapli yaki MDC yaki EM banong ban pensyong nongrim bet ya kata apa makihi kala le bakla te saka ai paden tang ya keren te ngasau snai ya kini gibriu ka jongi nomor PI ngisau tu baka jingmi jong ki kakak sakmat menta kadai katahi kawai bagi don ginong kenshot yaki kabaal kadai namar baka jingmlin jong ki baki layo pan trikam bagi la don hapok ka suki sistem arsnem kilamlin man yo kata lak yo kata kelur menta kila sengau theli bat sengau suda
bom don isu lani bom yok benta bom yok nong isu tinga so ban ong ba kibakum kini ngaso ban ai jengmut ba kibor chong kat council ka tribal administration kimdai ban entertain ni kibakum kini bat kidai ban ai teng eru ya kibakum kini namar ba katu gajing litur jo kids council men hakatu kadai kata ka criminal intention ka intention kabaki kadon haga jingmut jing perkat joki kalong panlit penjulur ya ka public properties kabar ka jinglit keren joki hatu ngi so thu sai bakadai bagi undermine dane kapan pau ba kim shania wat ya ka jing ka syari lani ka ai ka bami na po ka syari bat mentaki ong ba em ka ai ka bami na po ka syari kalong kum ni kum tai kadang don kanong rim tila ki sotu ba kadon kanong rim balai di kimnut balai sipo high court dai ba ki sotu ba kim don nong rim ang ba kimnut balai sipo high court ngaling ngadap hikai ki la kam slam ngadap ai jingmut ki namar ngi ba mas puli ka inquiry ngi sotu pi sai kan ya lambat sai kan poi ta kadau ngakentu ki pai ba kum ki pai ba no sosnong ngas kwa ban kentu ka ni kapur kalong pi lada ki nong yalam ki jong pi ki bala long desperate ki bala ong bet ba ngamat yap mat imru ngan no yap bet no syariat kapama lada pi ki pat ba pi ya but lang ban no yap syariat namar balai lese kini ki lakut kalawai ke jong ki kum ki nong yalam jong ki pat ba henry mapi dang don kalawai pan sandur ya kapateng kabamenta bat kalasai jong kikun ke kiti don sibun ki bakeliru ki baong ba PS kumno ki pat ba tang nasional jong piru kim sania su ya pi kat ba pilong sa ki wei pat ki jaka ki sania ka jubab ka banga ong ya pi kalong ba PUE kat nungut kini ki briu ki ba mi sakhamat sispa ngut ru don kadba ka population jongi don daki hajar pisis pangut te gini dalilai ru kinum kersan hi pat kinum sultanat hi mar balai ka jimut jing perkhat ke jongki kalong bait ba kin yo sden bat kin yo ban sno bam pengat ler hajrong bos tenga thrai kata ka jubab hilayahun bat ngangai ba kani kala yo jing sai su na benta imlang kesalang namar ba kani kejing kren jonga kani por kam semut tang nam tagi kun ki hajar jong hima namar kejing mi jong ki kha sapok ki press ki media kadai kejing persang kumno ban yalam bakla yau kun hajar jong kari kasih bro kawai